phala namarwa lada ki punthai bom man kasni kuno kila batsam tliu hakisni prapotali ane sispatali kalong kunpan kajing sung thamula kumang laong ba kiwei ki kali ki bakit ya ki bom dei ki breu ki badei kunpan daki marat kila banya kat ba ki sung dei haga polon miet ha ka pratrik no pra ajabsan ka FKJGP riwa mingi sakal bat ka KSU riwa South Central bat ka JACRMC wi kira kendu ya field manager bat executive director ka NHIDCL ban panjing syai haro ka jingya ka jingtrai ka surak tulen na silong syadauki khamtam ha ka benta na rumbai lengkot har lengkadem ha ka ba ka STU penusra civil subdivision gramana ban yai kali kat kum kepo habakran sikilap tai kubo usketri ka FKJGP uba Mabel Baskem thaba ba presiden ka JACRM siwi uba wonderful nongrum ki lakam bakat kum gajingkren u executive director ba fi merja NHIDCL kila pensyai baga jingpen betai bom kamdai man kasngi handai kalong tang asen hakashi tayo bat ka jingkang yat kali ru kadai tang hakapo ba pen betai bom la ban kedo baga SDU nusra civil subdivision ka khang yat kali nadu naro mai lengkot hado lengkedem man kasngi nama kejingti ya kesurok kata nadu kapol kawai baje steng men step hado sawaje janmit bat nadu kenai baje menmit hado sawaje men step uba Mabel Baskem ulaong ba u executive director ka NHIDCL ulaong ba kamdon ke jingkang yat kali handai ka jingkang srok ban yat kali kan dai tang hakapol ba pen betai bom hakabla ban long tang kumba asen hakasitayo hakajuk kapol uba wonderful nongrum ulaong ba kalong ke basngu thamula ba ki kali kit merat kila ban yat sahu barok simit kat ba ya ki kali pat ba pat lamana ban yat ulaong badai ban khang yat hakapol menmit ban pelat barok sisngi kanang ban kan omwan ra jing ya kipat ba tang yundo badu executive director jongka NHIDCL jingikran jongi badu Disemba kejingkang surok hangti ha surok langkerdem hadu lalingkot deben kang tang kapor ba pen bom henry kejing pen bom kamdon manla kasngi hangti ha jaka lek lengo balai kikang ya kasurok ha kapor bomdon kejing pen bom ru banitip ba kila report shani jelu executive director badan kejing pen bom man kasngi henry jing sisa kamdon kata kejing pen bom man kasngi Andrei sisine hakashtiyo lani sisin haka artayo but kalong kapapala namarwa lada ki puntai bom man kasngi kuno kila batsam tliu hakasisngi prapotali lani sispatali but kalong kaba so pala hadu kata namar report kaba ki Asia executive director kalong kabom yadai hanu ru bat katu kajing trai joki man lakasi hangte ha surok te kalau sosi namar ba kisim kebu palat ya kan ye kam namar ba executive director om ladam don jing tei bom dei ban play surok kenang ba kinuyat yang wan kanan don jing bentut yanu but hakap ba ki tei bom ru dei ban tei bom masin kang kan ye surok dei kipat habakan surok katwe steng dei ki pemtai arbaji lainji ban nata daw kimla wat pen ko chua ban play ya surok kabayat ke kali but ye yo ru penyekran halor kecing pigit nani kecing jawo jong kani di umbang jong kipai ba nang sunang jong kathi kalang buat namar kecing trai jong kani company kale ya kai ke ba pen but penjenjar ya kini kini sunang jong kalang buat amar tang mandi ru kim nu chu amar kan kala long kabong khoi but kalong kabajabo hadu kata-kata kani ke jingkang surok hakapor misi kala kata sikat dai ya kinawet nangwan khamtam ya ki driver namar ba kimla shu ban kamai kumba ki ju kamai hakipor bladem namar ba tang bansiu ya ka boycott baisla jong kali kum ka permit kalong ka bae kumnu ngila bansiu haba haying ru dang dun bon ki jing don kam te kaliang kinong rep ru kiwan on ba kimla shu ban lait ot
ban le khet ya kitu kiso pai jong ki ban le de she yo shat namar ba kajing trai jong company hapon singi kamlong singan ya ki ban le trai ya ni kamrep jong ki te na kaliam ni kaseng te ni kerpat ya kibalor ban simkia ni kam hendrai nada kim simkia ni kam ni ru ni ha banjit ya kawai pakalti halor kane ka jingkhang ya kane ka surong na du na rum lai kot shadu shalang kerdem kalong ka jing du nong ya kinong ya nong yen kalong ka jing pentron ya ka kamai ka ji ya ka yau ka han ya ka ti sung king kham tam e kalong ka jing pen ko ha ki babon ki banta na ka banta ka bit ka byang kham tam e nadu ki por ki ba khama shwa hoi yo e ka ban mat ye ka ni ka jing dheng kali bat ka jing pen le ye ka ni ke ka be dei bat ka lan ti sung king na kam ta ka bit ka byang na kam ta ka la ka jing ka roi ka pa ha ki bubun ki bata rei ha ki por ki ba khama shwa kam da don e ni na ni sung thu ba kani ka jing le ka bang ta ka long ka ba long palang ya ka ba men su kin khang ya ka ya ka yen chong ki breu ba ha ka ba me ka long ka ba sung tham nga ya ka ba ki ba bon ki kali ki ba long bi ai na mar ki la khang khan dai che men me bat ki ple ha du saw ba che men stem andai kalong kun ban ka jing sung tham la ku mong la ong ba ki wei ki kali ki ba kit ya ki bom dei ki breu ki ba dei kun ban da ki mara ki la ban ya khat ba ki sung dei ha ka polon mi tena ka yang jongi kum ka asion ni kwa ya ka ban palai no ha ka por man su ba ti ka ban khang ban tre ya ka por man men khanang ba ka ya ka yang ka leit ka wan ka khai ka pateng bat ki kam ki ti jing te jing ta kin long ki ba kham toy ha bu dei bat ka ni ka dong ka thai ni ba ro ko wei